Shubor nakaslem jong unongsan hima. Chairman ke Meghalaya Public Service Commission uba PS Marwen menda ka janmiat ula kular ban supply no ikimak jong baro ki bayale ka exam NCS hadin baladawa daga seng khasi student union usamla Ruben Najar Chairman Employment Monitoring Cell ke KSU habakran shakilat pathai kubor ula ong bakane gadi ka sinjam baningkong baka seng kalayo ya ka jingjob na ka jingdawa jongki usamla Ruben ula ong ru banakalyang ka seng kan sabu ya ka dorkhas hakmat ka sorkar nak benda bandawa ban penduk ya ke personal interview haga group B bat group C bat bandawa bade banbu daki kamera hagi jaga penlong ya ke interview haga group A bat kiwe ula ongru bade ban penkala bat pe benyak biang ya ke MPSC baki rekod ki badan ha ke MPSC ki di bandan ya ke kerdan ke babiang om dak ba shuthung daki riu sign perthei ne political appointee namar kumno kinla ban penyat ya ke exam lada kimdan ya ke kerdan ke babiang Chairman joka MPSC kumbang ila kumkaseng bakal adawa ba don kam dia ka MPSC bakan perlat ki marks jong boro ki candidates ki ba apply ke MCS nakaliang joka chairman joka MPSC bu secretary kila idon lang bakila kubur ya kata bakila ong bak sibet janmir hi kita perlat no ki marks jong boro ki candidates ba apply Inan namta kani kam MCS yakitu ki balapas ba yakitu ki bampat ba kamyo aru ya baro kin palai ka max te kum kaseng ni labu sakawi ka bat jingdawa ka badai bat ka kam MPS kumba PE ba ka official notification jong ka MPSC kalong ba kin khot interview tang ya ki khot interview tang ya at nyong Henry kidi ban khot kumba sa puar sa pulai ngut kal kum ka ratio Halor tay bentang nilai ekran nilai saat Henry kadwai nomor baidon illegal complication ki ong bakin iPod ki kindiat sngi kindiat kenta bakin sapentip ingi hadin janmit halor kata kabenta kaseng kal abaiban ba don comeback ban khot ya ka interview kat kum bala buh ka advertisement but ibenta ibalai ba habdi ka post of surgical officer kipen pau ba kadon ke jimbakla nakaliang ke jongki kum gaseng nimla ban chanya ba kumnu ku kar kum ka APC kadang la ban bakla ki ai daw ingi ba ki ong ba ka advertisement gadi dem ta arpus ni ki bakla ki kadon ka clerical era nakaliang ke jongki ba ki advertise tang kawi ke pus nakaliang geseng nim suhun ya kata ni pha pini ki kot ki slaboro bat ki ong bakin sa pha ingi ba ngindang yai up ya kata ini jingle ijongi mentas ni ini tang idak ibarat tam ban kersio ya ka MPSC ba nangni syakmat ngimdi ban i kini ki jikundrum kendram nakapor ngi ju i bagi juan bagi kena ba apply kam ki jumat nakapor ini di tang ijingle ibarat ijongi ban penkendetia ya ka MPSC ba ja ka sarkar hikum ju endrei ngan ong yo pikawai ba kum kini ki jikundum kendram kidang yai don bet namar ba kat part reform ke MPSC kat badang don hi ki chairman ki executive members ki badai ki political appointee kum kini ki jingja kidang yai long nakapor nakaliang kaseng ki kindiat sngi ngilit bu ya ka jingdawa kamat sarkar cela bangindawa badon kam ban reform ya ke MPSC akibabun menta kimat ki banengkong bandweng kita ki political appointee boro bandon ka eligible leaders ka babiang haki post MCS MPS baper ni bak recruitment kawan sisian haki sansnam sisian haki posnam endre ni ong ba kidi ban manusnam ni dawa ba bali kita ki UPSC candidates kim jumi na po ka jilla ka jungi kumnukin mi habatang ka MPS ru ki MCS ru ki mi sisian sansnam kani ko lokob ka training ground miki bakin kra ya ka UPSC tingi indawaru ba ya ka MCS nang ni shakmat di man pinmino manusnam bat kiwi ki benta ba bun sini ki advertisement la sanriusnam ya ka post kim jula ban pendap lat hapo shisnam di bandap no recruitment process bat nang don chu kiwi ba kini kindiat singin bu kay ka jingdawa ka jungi hakmat ka sarkar Hatu pikili ne pana ki chairman habai de wakdok exam tu ki board ne mi kendon jong ka UPSC. Pait ya kata ngilai ekren inleng.
ngi nakaliang jong chief minister ula batai ni ba ka MPSC ka follow ya ka UPSC pattern Henry ni ong ba ki follow ya UPSC pattern tangan hakanam ne hakaleta and spirit namar ba kat kum ka UPSC ka personal interview ki lebe under camera Henry ya ka MPSC pat kamdon ya kata ngi batai syai ba beli fitiang ya ka kamera kiki ong ba ngiting baki ya ka credibility ya ka integrity jong ka MPSC hindi ngi ong ba ada pipi khut penting beli ya kata dan ka penting kata ti ya kata ru di wi mat bengi dayo ban keren bat nakaliang ka MPSC ong ba namar ba kimpot sim ya discuss halor kata hindi kinbu ya kata kita jindawa ke jongi bandan ban penun kini interview nam tagi grip di banlong bayan kamera kinsim ya kata kara hadir ongai pi ka MPSC menta ka jit yaki babat kam haki MCS ki MPS bakiwi ki kada ku aba pi pimdan ka eligibility kriteria ka babyang pi pimdan ka qualification ka babyang kumnu pat pentelunya ka kam tengi kwa ba ka next ki bonwan ki members hapo ka MPSC ki day kita ki bri ki ba abyang qualification nang ba kila ban ai ka babahatam sapo ka commission tai di jigdawa na kalang gaju Nakapor kani kambay ka team ka paningkong ni trans pa MPSC. tawa kawai ba ki di ban pelat ya ka max lada ki kena kitib ya ka max chong kintib ba unu ba biang tam banyo unu ba duna unu ba kumnikum tai kajing pini jiki max kajing pelat ya ka max kadai kawai ka form of transparency baka MPSC kamdon kanu ka jingburi lada ukna nya ka kena kai baka mak sunga kaduna hende kat kum ka jing stu jong ka pat kala le bha kate baka kayo ka mak kala ban file ka arte ni kala ban wan kli jingkli na po ka MPSC kita kidi kiwi kimat ba kan wan ra ya ka jing khut ka jing suba ka tungkam tungjam bat ka bangi la yo mtasi bakin pelat ki mak kada kadi kawi ni kijing job kini kindiat sengiru ni ba kum ka seng kala persya ya ka jing tungkam jong lai spa absen teliki staff nurse hatu kopor bala pelat ka DHS ni ba ka don ka jing kendram hatu kopor ni kendu ya ka director jong DHS hadin ka tu kila cancel no ya ka interview hadin ba cancel ki interview kiri advertise ka post ki pelong ya ka written examination but menen ni ya ka result jong ka written examination haba ki jet ya kita ki nurse ki ban lech ka personal interview buat hantangi ha ka tu ka list ni ba ka DHS ka pelat buat kerteng buat roll number buat marks di kini ki jing dawa jong ka seng ban pelat ya ka marks kana kandon ka jingku jing subah ka tungkam tungjang kala sang yaiwan ini di sinjam ibeningkong kum mangala batai pi kidang bun ki bangi kum ka seng indawa nak in sabu ya ka dorkas hakmat ka sorga kini sini ban pendu ya ka personal interview ka badai group B group C buat support ban pelong mandatory ya ka kamera personal interview on camera nam tagi group A ya ka recruitment nado ka di advertisement di ban pendap no hapo shisnam but kiwi ki benta bangi kum kaseng sa dawa kama kasokar kini ki sing mana Ban pelat pa yung ta kino girisan pa di dawa din pelat pa to kadai tang board ye wat sorka kadon laki jong ibentah kanu kerensan pa di kum ka kanu ka department kadon ya ka jong ka official website ka jong ki te kinu ki ba apply kamru ki apply ling baka website ka jong ki te ka maksu kin penlat di ka official website tin pelat skilat patai ka bot tung ta boro kin te ki ka badon ki ka baja pet kumachu batai pi mo mentala don ki political appointee kindon bet kani katai kandon bet ka jingyak ka jingkongo dala don ki minister ki bapa ki ni kwa ba ki nuki members ki bonan pok MPC kidi bandon ya kata eligibility criteria ka babiang menta kumnu pila ban conduct ki examination kumnu pila ban perkhat kumnu ban penbiang ya commission aba pika qualification jok pika bat biang pipin conduct ki exam juki MCS juki MPCS hene ka qualification jok pipat pilitang graduate kata kaput biang tinggi kwa bak ka system jong ka MPSC ka ban change gidon kam reform ya ka MPSC henry kum kini jingja kindang ya ija si ya ja mon kapor nomor ba to hakani kenti bamtang ilo obat ya henry gidon pat bun ki ba ki balada bikini kitiat senam balada
baki don kini kijingja ke ba turmur ke ba bakla tang kumbanga batai pi ba kad ka MPC kadang don kajing bakla clerical era haba ya kapus ke baki ong ka de ban yo arpus ki advertise tang sipus ngimtip kata ka de kajing bakla ni ka de kajing lek kenang ende nakaliang juki ki pini ba kadon kum kata ka advertisement kadon kum kata city na ka department ba ki don art ki pus ende kum gini kajing bakla kum ka seng hingin mla ban sengap bat kidi ban rectify nakaliang jung chairman ru ula kongo ba unsa rectify ya kajing bakla ka jungki syaki rat pathai kubur bat ngin yai pet ya kata ndai hakabadei bat kai kajing dawa ka bakong santam ko jungi kadai ban pelat iki max nakaliang ke PSC kala kubur ya kata